Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sport Scooter Aerox 155. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Ka Khasi Students Union Umden Unit ha ka 20 tarik u Rymphang 2023 ka la pynkup burom ïa ki samla pule kiba la pass bha ha ki eksamin bapher bapher kiba kynthup naduh ka Secondary School Leaving Certificate bad ka Higher Secondary School Leaving Certificate bad kumjuh ruh ïa ki samla kiba la pyndep ïa ka kyrdan pule graduate bad post graduate napoh ka thaiñ Umden kum shi bynta ban pynshlur ïa ki ba kin nang kham lah ban leh bha shuh shuh ha ki jingpule kiba kham shalor. Ki don 28 ngut ki samla pule kiba ka seng ka la pynkup burom da ka Third Maitshaphrang Award, Academic Excellence Award 2023. Ha ka jingïalang kaba la long ha Umden, ha kaba la sakhi lang da u Publicity Secretary jong ka KSU Seng Kmie, u samla Pynshai Rani, u President jong ka KSU North Khasi Hills District, u samla Ferdinand Kharkamni, u President jong ka KSU Umden Unit, u samla Toning Lapang, bad kiwei kiwei. Dei na bynta kane ka jingïalehkai football. Bad kawei pat ka dei ka bynta kaba ka kham kongsan, na pdeng kiba kongsan, kaba ka KSU ka ju leh ïa ki samla pule, la ka dei ha ki shnat, kino kino ki shnat treikam jong ka seng, la ka dei ha sor lane ha nongkyndong. Nga kwah ban ong tang katne ïa kine ki artylli ki team, ïa kaba jop dang ïai trei shitom, dang ïai minot thap khnang ba phin ym dei tang ki nongjop na kane ka madan ïalehkai, hynrei phin dang ïai jop ruh ha man la ki sienjam ba phi leit ban ïalehkai. Bad kaba ar, ïa kiba rem, wat duh mynsiem, wat duh jingkyrmen, namar ba haba nga ong kiba rem, kiba rem ruh nga sngew ban ïathuh ïa phi ki don la ka dor. Namar haba nga sngewthuh ba haba ngi leit ban thied ïa ki mar ki mata na ki dukan, kynmaw, kano kano ka mar ba kham bha, kata ka dei ba kham rem. Te nga sngewthuh kiba rem ruh ki don la ka dor. Wat duh mynsiem, hynrei dang ïai trei shitom khnang ba kane ka jingsahrem ka jong phi mynta phin long pat ki nongjop ha kawei ka por. Bad kaba ar, nga sngew da kaba burom ïa ki samla pule, ki kmie ki kpa kiba ïeng sem. Wat lehse ngi la hap ban kren na kane ka jaka, nga tharai phin ym shu ïeit ei. Namar kine ki tyndong jingsawa, ngan pynkynmaw ïa kaei ka kyntien kaba ki riewkhraw ki ju ong ba ïa ki samla pule, sha kliar u lum, sha kliar to miet, hangta ka don ka khet. Jingnang jingstad, ka hok to jied, ban trei shitom wat klet. Kane ka dei ka message ka jong nga ïa ki samla pule jong kane ka shnong Umden, kiba la ïoh ïa ka jingithuh lane ïa kata ka syrnat jong ka KSU Umden Unit ha ki bynta kiba pher bapher ha ki jingpule ki jong phi. Bad sa kawei nga kwah ban ban ba ka jingjop ka dei tang kawei pat ka kyrteng jong ka jingminot thap. Nga ngeit ba ki samla pule kiban ïoh pdiang ïa kane ka khusnam lane kata kaba ngi ong ka jingai jingithuh na ka seng, kan long pat ka jingkyrkhu ïa phi ha ka snem bad ki por kiban sa leit noh. Bad tang kawei nga kwah ban ong ba haba phi la dei kita ki samla kiba la nang, kiba la stad, ki samla kiba la kiew ha ki liang kiba pher bapher, nga ong tang kawei, ngam ong ïa phi ba phin wan ban pynïasoh bad ka KSU ba phi la don kyrdan kaba kham shajrong. Ngam ong ïa phi ba phin ïasoh bad kano kano ka kynhun seng balang. Hynrei nga ong pat, phi phin dei pat ki bynta kiban ïarap ban kyntiew pat ïa ka burom jong ka dong ka thaiñ, ïa ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ban ym long kita ki ingkhong shyllangmat kiban bam duh ban long pynban ki kruiñ ïa ka jaitbynriew, hynrei phin long ma phi ki sharak kiban rah ïa u dong masa jong ka jingshai ïa ka lawei bad ka lashai lashisngi. Namar haba ngi ong kum, ngi kum nga, haba nga ong kumta nga sngew ban ong ba ma ngi kiba don ha kane ka por ngim dei ka lawei, hynrei ngi, ma ngi kiba mynta, ngi kiba don ha kane ka por ngi dei ka mynta. Bad haba nga ong ka mynta ka mut kaba donkam ka long ngin ai kumno pat ka lawei, ka lawei kaba mut ïa ki khun ki pyrsa ki ksiew kiban sa mih ha kawei pat ka por. Ïohi ïa ki jingïalehkai kaba itynnad bad ka jingmut jong ka KSU Umden Unit ka dei kum shi bynta ban ai mynsiem ïa ki khun samla na kawei ka snem pa kawei ka snem, na kawei ka tournament sha kawei ka tournament, ba kin ïalum ïalang hapoh jong ka madan, ka madan kaba kyntang, ban kin pyni ïa ka sap ka phong. Bad khlem da klet ruh ïa kine ki heprit kiba peit mynne ïa ka sap ka phong jong phi, kum ka jaitbynriew ngi shu dang ïoh mynsiem haba ngi ïohi ki heprit kiba shait ba khlaiñ bad kiban sa bud pateng pat ïa ka sap ka phong ka jong phi. Ngi dap da ka jingla mynsiem kum ki nongïalam lada ngi poi sha kino kino ki thaiñ, haba ngi ïoh ïa ki jingtip ba ka jingker jingpur stet jong ka jingdih buaid lane khamtam eh ïa ka jingban pynbuaid ïa ka met ka jong ngi, kata ka mut ki tip u drugs. Bad nga sngew ban kyntu ïa ki kmie kpa ba kin long kita ki nongïada na bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ba ngi lait na kine ki nimsniew kiban wan hapoh ka shnong ka jong ngi. Bad ka jingtrei shitom jong uwei pa uwei u nongshong shnong, la i long ha ino ino bynta ruh, kan long hi ka jingjop na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki samla pule kiba sa ïoh pdiang ïa kine ki khusnam kiba pher pher lane kane ka award. Ngi sngewthuh ïa ki certificate kaba phi ïoh ha ka jingpule ba pher pher. Phi la trei shitom bad phin ïoh pdiang ruh ïa ka hok ka jong phi. Bad ngi tip ba kano kano ka certificate phin ym lah ban thied lyngba ka pisa. Hynrei ka dei ka jingtrei shitom ka jong phi minot thom. Bad ta ka daw ba ka KSU na ka por sha ka por ka ju pynsngew shane ka thaiñ ka jong phi. Bad shen ka sa pynmih ruh ïa ka circle ka myntip kum ka Umden, kaba kine ki unit bapher bapher kin don bynta lang ha kane ka kynhun ka myntip kum ka Umden Circle ban trei na bynta ka imlang sahlang. Ban trei na bynta ka imlang sahlang ban dawa ïa ka hok jong ki paidbah nongshong ki jong ngi hangne hapoh thaiñ Umden. Khamtam eh ka pule ka puthi ka mut ka jaka kaba biang ba kine ki khun samla ki lah ban pyndep ïa ka jingpule ka jong ki nangne. Ka koit ka khiah ba ngin ïoh ïa ka CHC hapoh Umden. Bad ba ka donkam eh ïa ka roi ka par kaba ngi dawa bad kiba ngi kyrshan ïa ki nongshong ka thaiñ Umden, kata ka dei ka Umden C&RD Block. Ngi ngeit skhem ïa ka jingdon jong kine ki samla nongïalam jong KSU bad ïa ka jingtrei lang bad jong phi ki paidbah nongshong, ngin lah ban pynurlong bad kan long ka jingjop hi na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Best goalkeeper, ïa u nongthep gol ba bun tam ha ka tournament ka leit ïa sha i samla Baiadonlang Syngkli. Ba la kyrpad hadien kane, sngewbha ban ïa ap lang, shon kawei ka dur, shon group kawei ka dur. Hadien Priya Mayong wan sa i Lasubon, Lasubon Mayong, Lasubon Mayong. Hadien jong i Ritalin Malai. Sa i Yai Teilang Mayong. Hadien jong Lipidari Star Suphai. Hadien i Sandra Mary Syngkli. Nang bud sa i Hadien jong Adorisa Shylla, nang wan Aidaman Bha Shylla, lada, i ba dap lang khymleit dang bud sa i Twin Syiem. Hadien jong i ba dap lang khymleit, bud sa i samla Twin Syiem. Hadien i Twin Syiem bud sa i Seri Lisen Syiem. Ba wan shane shalor. Hadien i Rit Ka Syngkli. Hadien i Rit Ka Syngkli.